Haga jingal kai Indian Premier League final Arhajar Arpenriu haparing ka RCB ka brega ladu haga samai balada Persha ega Gujarat Titan. Barhag nega final lawan ban Sakhi hadu khandai pewajar tam kiriu ik kriket. Haba phai shak nega jingal kai final ka RCB kala job ega tos bad kala ailat ega Gujarat Titan bantit nengkong. Haga palitit jongga Gujarat Titan kirang tit jongka kila persyang ban kamai khambun runs Henry girang kawang bol jongka RCB ki klem ailat haga baga Gujarat Titan kala la ban kamai tang shispa san runs bad hap pra wicket naki arpeu over bad Washington Sundar ulala ban kamai san runs nak benta ka Gujarat Titan abagi phai pat shaka palitit jongka RCB kirang tit jongka haga jingalam jong King Kohli kelala ban pelim ya ka thong balabu daga Gujarat Titan Haga bagi lala ban kamai shispa and riu pewe runs bad hap sun wicket nagi khat pra over bad ka RCB ka lala ban pelim ya ka Gujarat Titan da sun wicket bad haga ngi jingal kai King Kohli ulala ban kamai hadu nyau peu sun runs naga benta ka RCB baleng bag ngi jing job ka RCB kala yo ban ra ka namla du jong ka IPL mentau snam Arhajar Arpenriu bad ka RCB kala yo ban ra Arsin ya ka namla du jong ka IPL tang haki negi Arsenal baleng bagre jing job final ka RCB kali oban ra ru ya ka song pisa ka basyong dor hadu ar peu kulur tengka kadba ka Gujarat Titan kabdai ka runners up hagan jing le kai final kali oban khor ya ka song pisa ka ba khat ar point san kulur badu Vaibhav Suryawanshi ubdai player badang khat san snam kuli oban khor hadu santali ki khusnam hagan ka IPL Arhajar Arpenriu bad gumju ru li opriang kumba sau peu san lak ka song pisa bad kawai ka kali Tata Sera hagan jing sam khusnam jong ka IPL final Arhajar Arpenriu kablai shibun ya pi baro ki riu ik cricket ki baju sngew tanat ban page ya ki khubor ya le kai Indian Premier League hagan channel ngin sai kandu biang ban page ya ki jing le kai Premier League haga samai ke banwan